Shubor nakaslem jong unong san hima. Tinggi ibau kontrak ulah depan benar ba NSI ya kamerang kom ke distrik upura syawaka independence dia. Ti mi saudara mentakil ya hilang. Ti musram ke we ke bala dawal Islam. Ti hirup sikran bah yang dorbar. Ti menta pin le gumno. Pi galong ni ni berwar ni juong ba ni don kam banwanra ya kasensyat kam sajan syaki baik pak. Administration should come closer to the people. Kata kalong ke policy berwar ngiju buat. Te habang ngayu i ya kata ke jimpen pena jong chief minister ban ai district ya kamairang ngasok men baka mairang kan yo ya ke district kamairang kala dei hok bakan yo district laslim andre dakaba pen pena jong chief minister baka mairang kan yo ke district kalong sisha ka dei hok kamairang bakan yo ke district de kumju ro kasora kedang don ke jingdawa baka long pending kata ke jingdawa jongki baki dewan yo ke district andre haba phai sha ki subdivisional level haba phai sha ki subdivisional level kata kamut ka mosen ram kan long ka benengkong du ka badai ya ka hok ban yo ya ka subdivision ka jingdawa ban bu subdivision ha mosen ram kam dei na du menta na du ki por ngakan mau dang long MLA wa Mr. Nat Khasandi na du ki por kala don ka jingdawa badai ban ai subdivision no ndrei hadu menta kazang sakut kumjo hadin jong ubah Mr. Khasandi kala don ki MLA ki buat hadin kumjo ro kilabu ki jingdawa kiro kilabu ki jingdawa badai ban ai subdivision ndrei ka sarkar hak ti por kam sngap menta biang hakani ka sarkar hak jinglong MLA jonga nadu kesini nengkong bang arung hapo assembly ngatang yai dawa hadu mentang ngatang yai dawa ya takaju hi pangaong ba ke motion ram kadon kam banyo no civil subdivision ke blok ke badan hapo motion ram kade ke blok ke barimtang nadu khat kandai spa ngrupo ar ya kani ke blok laseng de filaban mudur ban nadu tu por hadu ni khidmat apalat san post nem la palat san post nem kene ke blok kala yeng hang ni bat kala ai ke jing sakri ya ki pai ba ki bo shong hapo ke blok mosun ram ni don kam ban yo ban upgradation no ban pen kiu kerdan no ya kene ke blok syaka civil subdivision te namar kata kadau na shimi ini ila ba ini kabu ban kerpat ya ke sarkar ban kerpat yu chief minister bahaka por ba upun bena ya kamairang kum ka district un perkhatlem ya kinong song sinong jong ka Mawsynram constituency ban ai ya kata ka subdivision ka baki kila amnot beros kata ngade tang nomi kman ngade tang unong pensawa syaka sarkar hendrei lada ka sarkar kawan hidalade ban sngap ya ka sur jong pajba upajba jong ka Mawsynram constituency ula kwa dik bat ula kwa hir ya kata ka civil subdivision baka sarkar kan penbenano kumunong mi khmat jong ka Mawsynram ngandang yai ban ngandang yai kerpan ya ka sarkar hadu bang indayo ya ka civil subdivision ni ka sarkar ka ai district ni ai civil subdivision tang ke badan po sarkar poruling kat bai ki badan aleng persya kam jo sngap tinaleng pipi dan le persya pin le gumno ngathare kam dei kata banong baka sarkar kan ai district ne kan ai subdivision tang ya kito ki badon ka sarkar ka dei ya benta upai ba jong ke jela brokowe baka sarkar ka badei upai ba ka dei ka sarkar ka ban pe ban khmi ya ki jingdunai jingdon kam jong ke jela brokowe bat ngangai ba ka sarkar jong konrad sangma kanum le siliang wala dang along u MLA u badon hakar liang persya
ngap kerpat iu chief minister ba un pei da kata ka khamat ka bakat jo ya kiwei ki jakaro kum jo kum ka mau sunram ka padang sadin banyo no ya kasta ka civil subdivision khanang ba ki breu ki basa hakan ni ka subdivision ki nyomat ya ki kam development ki nyomat ya ka roy ka par kum ba ki yo kiwei ha kiwei ki subdivision ba ha kiwei ki district kum jo